Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Tublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. U Donald Trump tang shibun ya jingthoh kaba kynta jonga, but u President u Vladimir Putin ka Russia. Ulo ong ngeit bakala iaid ba shibun. Ka Russia bar ka Ukraine ka sdang no mardor ha ka jingthoh ha ka x.com ki jingiakren shaphang ka jingpyndap bar ka kham kongsan ban pynkut ya Thma. Ya ki jinglong na kabenta kata on jingiakren hapdeng ki arliang mamla kat ba kala. Tang namar kitip ya ki jingtip babnya shaphang ki jingiakren kaba omdan manu ki bala bantim. Kasur ba kamensium juga jingiakren kalong kaba bha lada omdei ngan ong kumta menta ban ya kaba hadin. Ka Russia ka kwa ban he ka trade ba kari Amerika haba kani ka Thma kaba shirkhai kalakut no. Bat ngaya menjur ka don kalat ka bakraw ya ka Russia bantaw. Kakam ka bahe bat ka spa ka jingla jongka kalong ka bakraw kumju ka Ukraine kala banong ka jingmentoy ka bakraw ha ka khayi ka pateng ha ka jingtay biyang ya kari. Ka jingiakren hapreng ka Russia bat ka Ukraine kan sdang no mardor ngala pentip siya u President ka Ukraine jong ka Ukraine u Urdu Hapoh uleyan President ka Uram u Emmanuel. Umarkan Menteri Rang Badu Kari, Georgia Meloni, jong ka Italy, Chancellor Friedrich Merz na Germany, but President Alexander Students Simbai. Hakapor, balakhot bat nga, markum tahi hadin ka jingkhot bat President Putin, ka Vatican, kumbalapan ida upom, ulapan pao bakan nong kumjo, ka basngaw tenat ban pelong, ya ki jingiakren tungin sdang.